haringkat ke jingkran buunbo ya kitong ka Voice of the People Party VPP hakamat kum unong tray jongka u Dr. Batskem merbo habakran ha gajing yalang gabala lum daga party han Nongston West Khasi Hills District hakakat santrek yoyong arja arpunrio banpen itu yu kumukur tong ke parti na kebentak election MP Shitang Samoy na Shillong Lok Sabha Parliamentary Constituency ula ai khuble ye kipat ba kibla ai jingkar shan ya ke parti ha ke election MP Lok Sabha arja arpusau bat kum jo ha ke election MDC Shakech ADC arja arpusan na ke Nongston Constituency. Hagani ke jing lang le don lang do ba Arden Miller besayu mo yu president rang ba bat UMLA na nongkram kinoilam ba khmat ke parti na West Khasi Hills District ki MDC na lor kiwe pan. U Dr. Batskem ulaong baka sarkar jala daga bakran shapang gajing ki daga Green Tech Foundation kapan isay kadar baka kwa banpen mentoy tang yaki high level yaki pajba. Shushu ulakran ru halor usin yang bala ay daw Dr. Ricky A.J. Singkon u MP u bala klat no nagajala bat kular bala daw job hak election unbud yaki din jat jong u. Gajing join jonga gajing don benta gajonga haka politics ban haka Voice of the People Party kamong bet ban ay gati gamon gati gadiang nakabenta kini ki riurang ba kibadon kita ka jingmu ko bapha ya ban bonra ya ka simsa ka khadar kabakhuy bat ka simsa ka khadar kabapek na kabenta ka jinglong ka pangjungi kum ka jaj benri kata ka penmang yang bangan don benta ya ka ban pinskan ya ka ban don benta ya ban pinklan ya kani ka party ka Voice of the People Party henry na gajing penyat basta ka jong play yang ngai ya kani ba kadai gajing penyat ka jong play wat lang am sema tu ya ka ban yele election henry haba ka party ka event ya ka ban penyang hagani ka by election ya ka pindan ya lang ka jong ka mon ka jonga haga jing penyat ka jong ka party bat haba ya ji jangan ban don banyale ye lagi election kaya ke bangakwa ban kren dolong ba nga along tang unong tre ubarin jong ka party habang ile ye lagi election nga kwa ban pensung tu sekipai ba mga long unong tre jong ka Voice of the People Party bat kum unong tre jong ka Voice of the People Party nga don ye ka thong ya ka ban pen urlong ya ka jing front ya kata vision ya kata jing ya manifesto hijau ke parti but habang ipet ya ke Voice of the People Party ya kan ni na grand na ke Porsche or bangakwa ban banru akan ni janli ke nomrem jo ke Voice of the People Party ke nomrem ke bakhan bha bat ke pinya phe lagi wei bat ki party hang ni ka jala ka jongi but tang ka jala ka jongi nga nur banong baka bapinya phe ya ka Voice of the People Party nagi wei par ki party hari india hi kata kolong ba ka ngai ha ka clean politics kata ka bang yele election krem na pinbi ni upai ba dagi tingka bat ban ai bat kata ka jing sekri ka ba khoi ka basuba ka ba like ka bamsat Shan ipai ba katakan ni nomrem joka Voice of the People Party san joka Voice of the People Party ka long ba ngin nom le ya kino gikam ki ba wanra ya ka jingdo nong ya ka jajan rewo jongi bangin nom ya pen ya kata ka jingbaha banom ya pen ya ka jajan rewo jongi bat kiwei pat kabangin ya le penjaga ya ka jinglong ka pang jong ka jajan rewo jongi kata ka bangi hapan ya da ya khindau pasya ni hapan ya da ya ka rukom im jongi ka bangin hapan ya da ya ka gokam ka ngojam jongi khun ki samla ka jongi ki badai na ka jala ka jongi kata ka le ka nomrem jong Voice of the People Party ka bangi ong le ka tin pharang kata kan regionalism ka bangi kwa ban ber ba kata ka jinglong ba kerpang jong ki nulung jongi kan le kan sa bat kanang sa telet hagi wei pat ki jagan riu ki ba hepat kata ka dei ganong rem jo Voice of the People Party ka ba nga kum ukertong baka Voice of the People Party ka pendi nga kular bat ngan ya imsi ya kaban ya bat ya har ringkat kini ginong rem bat om ta ba ya ringkat henry ban pinlong ya kini ginong rem ba
ngin snaya ki policy ngin snaya ki komtri kam ku jongi kat kong kini ginong ren na kabanta ka jingha jong ka imlang ka salang na kabanta ka jingha jong ka jat ben ku jongi long jingman na ka jala ka jongi ngayo i ba ka don ka kenrum ha ka sensya ka khara ka don ka ka jing sensya ka bombay bat kabangila ban manghi pagadon sibon ka jing bomsap bat kata kom yere election kabom iganat kabom dei gakum karukom kababha la kabenta ka imlang ka salang ka jongi habang ambai ya ka jinglong jingman bakumno ki bayale ang election ki penan kam ta ki rat kirinti ki bom ya ha dan ka basami ki pisa bat ki wai tang ban job election ban hadir bala job election karukom tri kam bajungki kamlong na kabenta urin kuria kamlong na kabenta ki paipa hendrai kalong tang na kabenta ka jingmentoi jong ki kapto kapni kani kapin sosat ya kamin sim ko jonga ya ka jinglong ka jingman ha ka jalla ka jongi ni sutu sha ba ni jongkam ya kata ka clean politics but ni jongkam bandon kita ki beri badan ha ka bor ki basinshan ki ban perkhat na kabenta ka jingim chong ulok ulak na kabenta ka jingim chong ipaiba kay ka pangakwa man si wan penwandur kan ka janit kay ka pangakwa ban gathu ipi kay ka bajia kumenta ka suai tangin uksa ka badang jiamenta hangte silong kedang ban ka jing syathan ban persya ya kerkom trikam chong kan ka sorkar kata kali ke bang yui hakim media ke bang yui hakim kot kubur ke bang yui ngiru ngilayo bende jo ya ki masyarakat ban persya ikor komter kam jong kani ke sorkar ke batrai na ke benta kita ke bang ong ki high level na kata ni kom ke nong sok snong ke majala ke jongi ni nang kam ni ikor kom sinsar ke ba sinsar na ke benta ke jingmentoi jong kinong song sinong chong gitrai sinong chong gibaret gibaria kita giong upai ba ubadon hamaran habatin pej bahagi kishap kashap plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus f hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jingmentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jingim ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya